Kan wan beit shane shakhmat. Kiba ïeng nangno nangno ïalum lang beit hangne. Khnang ba kine kita ki nongsyntiat jong ka sorkar kin i, ym dei me u shu wan peitkai, u ïa wan ban ai jingkyrshan. Lada phi kwah ban ai jingkyrshan, ïeng beit marpyrshah ïa ngi ki nongkren ha kane ka por. Kita kiba don hangtei kin ïathuh lang shane, ngin pyndap ïa kane ka jaka, ngin ym ailad ba kane ka jaka kan khli. Khnang ba kane ka khubor kan leit sha ka shkor jong u Conrad Sangma, kane ka khubor kan leit sha ka shkor jong u Home Minister, kane ka khubor kan leit sha ka shkor jong u Prestone Tynsong, u Deputy Chief Minister, ba ki paidbah jong ka Nongstoiñ ki kyrshan ïa ka Voice of the People Party ba donkam ban pynkylla, ban pynbeit ïa kane ka reservation policy. O khublei shibun, te kum ka dak jong ka jingkyrshan, kum ka jingmynjur ba phi kyrshan, nga kwah ba phin ïa rah lang ïa ki kti ki jong phi ba kin ïohi kein ba ngi wan nangne ban ai ka jingkyrshan. Rah ïa ki kti ki jong phi, wat nym pat pynhap katba ngim pat ong ba phin pynhap. Khnang ba kita ki nongsyntiat jong ka sorkar kin i ba ka Voice of the People Party ka ïoh ïa ka jingkyrshan na u paidbah jong ka Nongstoiñ. Khublei shibun na ka jingkyrshan jong phi. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.